các delegation berhak berunding sebi dengan ahli nanti Thai Pastor Chairman Minister. Oleh sebab saya kita jeng IT jeng phi yang dah kebesengo ublay phi tak kamusan kan lesang. Ka Dr. Didi Lapang Foundation kabadai ka way na kikinhun ka baju persang na kapor syakapor bantrei na kabenta man penbha ya ka imlang ka salang ha ka dong bagathain Ribhoi district bat khamtam ka te ka kunhun ka jua jingirap ru ya ki pajba ha ki babon ki benta syaki badon kam ya ka jingirap kumban supen kenmau ya ka Dr. Didi Lapang Foundation la seng house nam 8000 khatphra kabala seng hi do mahe Dr. Didi Lapang ka jingthmu bar ka jingyu i jangai jong mahe Dr. Didi Lapang lengba ka te ka foundation ka dei hi na ka benta banyerap bat ban kentiu ya ka imlang ka salang ha ki babon ki benta nadu usnam 8000 khatphra bala seng ya ka ne ka foundation ha ki lenti ya ka jongka ka khlam shem las sange banle ya ki kam ai jingirap ki breu ki badon kam shisha ya ka jingirap bat ki kam ki bayade ban wanra bat ban kentiu ya ka roy ka par bat ka bha ka miat ha ka imlang ka salang hakaba ya ka ne la sakhi biang menta ka sngi ka santari ku risau hakaba ka te ka foundation kala lej ban no senyang ai sngoba daga kali sau shaka jaka ri khon swet ka ba ha ka snong mau santai ka badang ha phapo ka umsning constituency ka balatim kum ka Ribhoi Presbyterian Synod Children's Home mau santai ka jing ai da ka te ka kali ka dei na ka benta ban pensuk ya ka lej ka wan jong ki khna ki basa ha ka te ka jaka ka jing don jong ka te ka kali kan pensuk shushu shikat dei ha ki babon ki liang ya ki nong penya ki nong pe nong khmi ya ka te ka jaka ri khon swen ya ka te ka kali lawan ban IT do mahe Dr. Didi Lapang ubalong ko mu chief patron jong ka te ka foundation ha ka jing ya sakhilang da ki rirong ba ki long kme ki nong yalam balang ki bakenthub nadu ki pastor ki temen basan bat ki khot jong ka foundation bat ka dei ka jing thu ka long ban shakri mon snyoba bun se na ban yo ki award na ni ki prize na ni syo jing thap ti tang shipon ki to bro ki kono ngi klek jing thap ti jong ki we lai ha ni le ka nu ka kam ka babha good deeds will remain as imprints along the trail to remember for lifetime ha ni le ka nu ka kam ka babha kan sadak junam ha ki jingu chi prakhat jomi bat kane kan sadak ha ki syap jong ki jinya dan ti jomi ban kan mau ya ki junam ngim shulai pat yo ban le shibun ki kam de ai ki jing ko jong ka por ni ka syam ban le ka tu ani nila judon ki jing shakri ha ka ba la polong ya teacher seminar conducted at Nehru Higher Secondary Umsning hakbabon kinoi kai la jing kai jing ban yo jing toy hakaban penroi ban penkiu ya ka puli puthi ban ai training ya kinoi kai kenang bakin kuno kin alam shakmat ya ki kena school ki ban ya ban ya hang dia tem Ribhoi bat kaniru le lemba ka Dr. Didi Lapang Foundation Matapasgi kepada ke santarik jom di bulan Oktober jom di sedang hajar artway kan long kawai nak kismi kepada sa jeng kenmau haka history jom ke sino ke jungi kerbang nak kebenta kaneka children's home balai ngong kumta kadau kolong ba ya kaneka program jing IT bat shifti ya kaneka kali thman min report syaka executive committee jong ka sinod bat kan rungru haka bui lan ya ka proceeding jong ka sinod ka jungi namar kata
kani ka singi kalong ka singi jong ka jing kemen bat ka jing shat kemen namar bade ulai walau penlong ya kani ka singi mangila bandon agni ka jaka norai sam ha sang ba shispa khat fra ka khot ka war ku sa tin ka jong ulai ka ong kani ka singi ka de ka ba trai ulah penlong ya ka ngin shat kemen bat ngin snow kemen haka tena kaliam jungi kum ka sinot ni ai ya ka jing kerhu kerdo pat haka ju ko ni duai bau lei trai kenra unang kerhu kerhai ya pi ya baro kir khot bat khamtam ya imhe ibadon kani ka vision ban sen ya kani ka foundation ba pinang la banang roy kerahai haki ei baro bat khamtam mo pinang la ban ai ya ka ketiga mon ka ketiga diam ai ke jing syakri ya kita ke badan kam ya ka jing rap but baling itu lengkot kemen why this foundation kita ke bangun bandan lengkot dan kut kita di school nangale election school nangale li ya pem namar hakaje bomla ai mei I palayak dang sansem te dang shom wano shayem mlong shu mlaka shanshu ngapenno dala de bala tonto no lengya da so on and so forth te hakane ke shakri kunne ya ya but dangala poi jinlong rangba ble la ai kala bangano sansin kum chief minister ban persang penon kam kadong riboy kadong borbor haga dolod jonga bat teng ngayo ki jing kerhu ketengi sekretariat balai ngayo bagi mai ni gofsor jonga long nomor ba habadon bagong tau perula pangjore hospital wot nomor ami na office te utatel te kani jadi wan juga foundation kalong ngalat lo kenda prap kunda isnem ne au april no ra mo kena pusna la de ba chom thai no la de ban chom pra lo mo ten rei kata tik kum kwa shakri ka don ban la ban ni mare rum na su doktor om wat ki tan wat sai tan te no snow ba kata kijing pan ki brio ban wai should wai lan to ya le ton dengar banom to sang eno khop buat sya bris ban wan wat yu ku ngam la man kan ba kadang riu asur nak sentur joma ko ba snam kana to na thip joma no an shakri ke para bri para muslim bar wala ban shakri ru yo ble wat hagin jalan te namar kata ngala rai ba in lek ta da ka dan ka kunun ko bhajan ne junga ka le ka family junga ka yin gasam ki khud kisiu junga e kren ne ki unga banele chane chero mun mare ban be amla ten re kata ka ba kwa slok te randon te gidon ke kilo ba slok mo ka dei ke biang te kerwan to don kini bayi don kikon kalian ijai bela luan mutagi lapang luang don jai re ni jetan to kane sipun temlar manje pag tu la pelong ya kane foundation yogi tekni foundation bolong ta namar ba lastane kaman lai sos nem chwa agar po barit humble premier snew ya ka namar kam halal da kamai sa den bala ki penya Ibrahim ya ketua Paul mata dalam desu, hak itu tak sudah kena menunggu jingsi jika dia ni iba, kau boleh jadi tu, kau boleh alia. Darah zgon now kalau lain, nama pila eradicate, ya kata eradicate, kata jenjang, boleh lakukan yang. Tinggal lihat semua sebun minta kesinot jungi kedai borba, kerja. Kiri klau ribuan. Pitip kadon ka jingong asor syu. Dan ke jing warna motion
nakanor ka dong riboy bangi kwa ban phia no ya ka shilong riboy sa ki atli presbytery tau rumba ya la ban ai presbytery yok ding utang asla insultingly kamu keren bay la ban ai presbytery ya ding utang asla dengan asla tiba sebuah hidup bukan mulai por gaya mulai layalam kena kesinor jomi lalu berapa dari force kebe hado berpoy mene ngai i bakari boy ya kasana baro politically socially economically and spiritually kasan lebih leader lebih pastor jomi MTH i scientist kami baru nama tangis sem i don i jing jar kum ne balum susat kenali replay we rap shune api ke long kami ka badon e ne jing langi baret api ke long kami ki restart ber history go ka balang sang sedang merpe jing te brave to play sedang merpe berkum ter